Ka menteri ba kanong ektin ka sorka jala ka doktor amparindo hak singi palay kala kentui kinong kento bakem de ban suleklet bat kinpo ik jing no senyang jong ginong elam san perthei kani ka jing kren kalami hadin baladon ka jing kanok persya halor ka jing thong ik MP barem ketura ka akatha kisangma ka baderu ka paratrai jong menteri rang ba ka jala ukurat kisangma kum ka chairperson jong ka meklia State Commission for Protection of Child Rights lani ka MSCPCR wat keno yang ngikum ni kamlong bayhab namar barok ngi latrich tomha bandon ni kerdan ki bangidon ong ka doktor amparindo ka baderu kanong elam ka NPP habakan tho tang persya iktu ki bakeno baka jing thong ka atha ki sangma ka de ka jing thong kam tang yala ki bahayeng bahasam ka menteri kalong phimot kumno bat thong kam tang yala ki bahayeng hatu ka jing tre kam de ka bakongsan hatu ka jing chaphang kam de ka bakongsan ka ede ka bapikwa ka agatha ki sangma kalong ka breu kababiang tam na kamta kam lada piklihi yang asimet ngam keren na kamta jongno ru na keren kum kono lam san perthei lada kidon kinong lam san perthei kum badon ke jin champang bad bai ba ka kam ki bakloi ban teng basakri pajba ha e kan don ke jingma hatu kan pher ayu la ka de para jongno re jongno ni khon jongno re jongno ka kong ampril ndok la banjoro ya ka jendon kam jong pajba baki de ban pe ik politician kat kum ke jingla bat ke jing tibet ke jongki sungo bahapa iro ik politician hakajing tibet bad yakinong rem ki baki yang ngakarpat ik pajba ka meklia ba phem dei banlong ki baklem akor kumni haot ngi dei ki bami na kilong yang san perthei hatu phen parem no ingi man la kapor hatu piklet ya kajing no senyang jong tau politician ya kajala bad hatu barok ngilong ki babiet bad ki bom don kerdan hakajing tibet baling ngemlong ki babiang sungo baha udon upot halor kani kajing yatai kajing le siling khmat lada ki breu konstituensi ki jet ya ubreu namar ba udei ukon ni kalok ni ukurem jong ni unoi lam san perthei balai hatu kade ki jing balai phem alat ya kanhon hakam san perthei ro bakin don la ka jing ngiro ngi de ki breu pitep ngiro ngi don ka thong bar ka jing angnot ban sakri ka jala bar ki pajba jong kari balai ba ki breu ki long khor bhayengi kane ka haban kot no la ong ka doktor april ndo